Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, ninwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Alpha English High Secondary School Longpo, kum kawai na kishlem ay jing nang start ya kikina school, haka khandai trik uno opera ar hajar puar, kala sami ki report card jong ka X-Men kutsnem sya kikina pulie jong ka nika school, nadu ka class nursery hadu ka kedan class 10. Ka principal jong ka Alpha English High Secondary School ko kong WK bla kalapan pawe ka jingmen ba ka jinglong jingman kalawan phai biang kumbalong baro shikata klem da dan shu kanu ka jingsha penthut ya kikina school kibla shakta ha ka puli puthi na ka jingwan lin shop jong ka khlam jingpang COVID-19 house nem ar hajar ar pho bar house nem ar hajar ar phoi pakin lang ki bajab haki ake baro ang ka jingem jong ki na ta daw ni sa sisen pani khot gerpa pani gerpa ipi ki kime ki pa ni dang dan kam shushu ke jikersan jong ni ki kime ki pa ban soto bamdai bi shulai bu haskul labian nei ban kersan na ye hoi 30% la ni 20% ke jikersan jong pi ka biang nei dang bon ba ki khom jong ni ki badang don kam ba pin ai jikersan na ye nang ba kin khamla ban le khamha shushu haka pule dang le jong ki haka jingem jong ki bat kumno bakin ya chaprang shakmat kanang bakin yo ban shakri ya ka yen ya ka sem ya ka imlang ka salang ba ya ka jat ban riu barok kawe